Ka Seng Samla Catholic Pomlakrai Sub District ka la ïoh ban pynlong ka Youth Convention kaba nyngkong eh na ka bynta ki samla ha ka 3 bad 4 tarik u Rymphang 2024, bad ha ka por mynstep la wan ban tyrwa ïa ka Mass Bakhuid da u Father Pynshai Lyngdoh ryngkat ki riewniam, ki samla bad ki paidbah ba bun kiba wan ban ïashim bynta lang ha kane ka sngi. Haba sam ïa ka ktien U Blei ha ka Mass Bakhuid, u Father Pynshai u la ong ba ki briew baroh ki im ha kane ka juk ba bun ki jingïaleh hapdeng jong ngi bad ki bor jong u Soitan, bad lada ngim long kiba adkar, kiba husiar, kiba tieng burom ïa U Blei, ngin shah ïalam bakla ha ki rongphong jong kane ka pyrthei. Haba kren halor ka theme jong kane ka convention, u Father Pynshai u la sneng la khraw ïa ki samla ba ki dei ban long kita kiba don ka jingïeit jingburom, bad kawei ba kim dei ban klet ka long ban tieng burom ïa la ki kmie ki kpa. Hadien ka Mass Bakhuid ha ka por mynsngi, ka la don ka jingmane sakramen da u Father Silvanus, uba dei u Special Youth Director, ha kaba u la rah ïa ka sakramen ban kyrkhu ïa ki paidbah, bad hadien kane ka la don ka program kiba pher bapher ban ïakmen lang para samla ha kane ka jingkynduh lang jong ki. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist bad ka jingïeit jong U Blei lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Kane ka sngi kaba thymmai bad ka dei hok na ka bynta jong ngi ki jingthaw barit ka jong U Blei ban phai sha u da ka mynsiem jong ka jingsngewnguh, ban sngewnguh ïa u na ka bynta ka jingkyrkhu kyrdoh kaba la theh sei ha ka jingim jong ngi. Khamtam ryngkat bad kane ka sub district, khamtam ryngkat ki khun samla, ngi ai ka nguh ka dem sha U Blei Trai Kynrad ba la kyrkhu kyrdoh ïa ki ha kane ka sub district hi baroh kawei bad ha ka parish Upper Shillong hi baroh kawei. Ngi duwai kyrpang na ka bynta jong phi ki khun samla baroh ba U Blei Trai Kynrad ba long ka tyllong jong kiei kiei baroh un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Khamtam ngi im ha kane ka juk ka por jong ka jingïaleh, bun kiei kiei kiba pynshad kiba pynthame ïa ngi. Ka jingpule na ka kitab u Job. U Job u la kren, u ong: Hato u briew um ngat ha ka jingtrei khalasi ha kane ka pyrthei, bad hato ki sngi jong u kim long kum ki sngi jong u nongbylla? Kum u mraw uba angnud ïa ka jaka rieh tngen, bad kum u nongbylla uba khmih lynti ïa la ka bainong, kumta ruh la mang ïa nga ki bnai jong ka jingsuda, bad ïa ki miet jong ka jingkordit la ai bynta ha nga. Haba nga thiah nga ong, lano ngan sakhi? Hynrei ka miet kam kut shuh, bad nga dap da ka jinglynga haduh ban da shai. Ki sngi jong nga ki kham stet ban ïa ka tangthadi jong ki nongthaiñ jaiñ, bad ki shu kut noh khlem ka jingkyrmen. To kynmaw ba ka jingim jong nga ka long kum ka jynhaw, bad ka khmat jong nga kan ym ïohi jingbha shuh. Ka ktien jong U Trai. Ha kata ka por, mar ïa mih na ka synagog, U Jisu la leit sha ïing u Simon bad u Andreas, lem bad u Jakob bad u Ïoannis. Ka kiaw kurim u Simon ka la thiah pang khie shoh, bad mardor ki la ïathuh ha u shaphang jong ka. Te u la leit bad la bat ïa ka na ka kti, bad la pynïeng ïa ka, bad ka khie shoh ka la pyllait ïa ka, bad ka la pynkhreh jingbam na ka bynta jong ki. Ynda prem miet, tang shu sep ka sngi, ki la wanrah ha u ïa baroh kiba pang lane kiba shong ksuid. Te baroh ki shnong ki la ïalum ha khmat jingkhang, bad u la pynkoit bun bah kiba shitom na ki jingpang kiba har rukom, bad u la beh noh bun ki ksuid. Bad um shym la shah ba ki ksuid kin kren ei ei, namar ki la tip u dei uei. Ynda la mynstep, haba dang phyrngap eh, u la khie bad la leit sha ka jaka kynjah bad la duwai hangta. Te u Simon bad kito kiba ïadon bad u ki la ïawad ïa u bad ki la shem ïa u bad ki la ong ha u, "Baroh ki ïawad ïa me." Hynrei u Jisu u la ong ha ki, "Ïa ngin ïaleit sha kiwei pat ki shnong ba markhap ba ngin dup ïoh ïalap ha ki ruh, namar nga la wan na ka bynta kane." Kumta u la leit kylleng ka Galilea, u da ïalap ha ki synagog jong ki bad u beh noh ïa ki ksuid. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Sa shisien ko hynmen ko para ha kane ka step, nga ai ka jingkhublei ïa phi baroh kiba wan ban ïashim bynta ha kane ka Mass bakhuid, ka Mass kaba kyrpang jong ki khun samla jong ka Sub District Pamlakrai baroh kawei. Ïa phi ki sisters kiba don ha kane ka convent hangne hapoh Pamlakrai, ïa ki brothers kiba dei na kane ka Sub District kiba dang don hapdeng ka shuti ban sa leit phai shen sha ki jaka pule jong ki. Ïa i babu katekis iba don ryngkat bad ngi ha kane ka step, ba dei ruh i nongpeit nongkhmih ïa kane ka Sub District. Ïa phi ki kmie ki kpa, ka jingkyrpad ka long ba ha kum kane ka sngi kaba kyrpang jong ki khun samla, ngi wan ban ïashim bynta ha ka Mass bakhuid ha ka rukom kaba kyrpang ban duwai na ka bynta ki khun samla jong ngi. Kumba nga la kren ha kaba sdang kane ka Mass bakhuid, ngi im ha kane ka juk ka por jong ka jingïaleh, ka por jong ka jingtynjuh ha bun ki bynta, ha bun ki liang. Bad lada ngim long kita kiba adkar, lada ngim long kita kiba husiar, lada ngim long kita kiba tieng burom ïa U Blei, ngin shah ïalam bakla ha kiei kiei ki jingpynkhih jong kane ka pyrthei. U bymman, u ksuid u long ba stad, ba sianti haduh katta katta. Lada u ksuid u nud ban pynshoi wat ïa u Jisu ba dei U Blei, kano tam lei ïa ngi ki briew kiba tlot ha bun ki bynta, ha bun ki liang. U pynshoi ïa ngi miet la bad sngi, pynngop ïa ngi ha kiei kiei jong kane ka pyrthei. Khamtam ïa ki khun samla ba dang dei ka por ban heh ban san, kwah ban tip ïa bun kiei kiei jong kane ka pyrthei. Khlem pep u bymman u pyrshang ban shim kabu, ban ïalam bakla ïa ki. Te ha kum kane ka sngi kaba ngi lum lang haba ban duwai na ka bynta ki khun samla, to ngin duwai ha ka rukom kaba kyrpang ba U Blei Trai Kynrad un ai ha ki khun samla ïa ka jingstad ka jingshemphang. Hooid, ngi la pule ïa ki subject bapher bapher, ïa ki topic kiba pher bapher. Hynrei kaei kaba kham kyrpang na ka bynta jong ngi kaba ngeit ka long ka jingstad kaba wan na U Blei, ba ngin lah ban jied ïa kiei kiei kiba bha ha ka jingim ka jong ngi. duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang hun ha U Blei Kpa badonbor baroh. To U Trai u pdiang ïa ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ha ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Trai ko Blei jong ngi, me ba la buh ha kaba sdang ïa kine kiei kiei kiba me la thaw, kin shan bor ïa ngi ha ka jingtlot jong ngi. To ai ngi kyrpad ba kin kylla long ïa ngi mynta ka sakramen jong ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Namar kata ko Trai ngi kyrpad rit ïa me ba da u juh mynsiem men sngewbha ban pynkhuid ïa kine ki jingaiei kiba ngi wanrah, ban dup pynkylla ïa ki ba kin kylla long ka met bad ka snam jong u Khun jong me U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ba la hukum ïa ngi ban pynmynta ïa kine ki jingmaïa. Namar ma u hi ha ka miet ba la aiti noh ïa u, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la duwai kyrkhu, u la kdiah bad u la ai ïa u ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh ïa me, u la duwai kyrkhu bad u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. To U Blei badonbor baroh un pynjngai na phi ïa ka jingma baroh, bad un theh sbun na phi ïa ka jingaiei jong ka jingkyrkhu jong u. To U Blei un pynlong ïa ki dohnud jong phi kiba shahshkor ïa ka sur jong u, bad ban pyndap ïa ki da ka jingkmen bymjukut. Ai ban shem ïa phi kiba ïaid ha ka lynti ki hukum U Blei, kiba shemphang ïa kaba bha bad kaba dei, bad ban pynlong ïa phi ki nongïoh bynta bad ki paid bneng. Bad ka jingkyrkhu ka jong U Blei badonbor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kan hiar halor jong phi bad kan sah bad phi shi junom. To ïa leit suk ïaroh ïa U Trai da ka jingim jong phi. Khublei shibun, Father. Khublei shibun, Sister. Khublei shibun, Sister. Khublei shibun, Sister. Khublei shibun, Da. Jan na ka bynta ine i samla i dei president jong ngi mynta. Samla Haspelen Nongkhlaw. Hangne convention ba phi la ïohi hangne halor nga i ka dei ka convention ba nyngkong jong kane ka sub district. Te para bangeit samla ba ïeit, phi la pynkhreh ïa kane ka convention, na kata ka daw ngi martatien kan long ka convention kaba jop. Da ka jingïaid lynti jong ka diengphna convention cross na kawei ka balang shnong sha kawei pat. Bad da kine ki lai sngi jingpynkhreh haduh mynnin, sngi Thohdieng nyngkong u bnai mynshisngi, sngi Palei ruh. Ka mut ka center jong ka jingpynkhreh jong ngi dei u Jisu. Bad ngi la rah ïa ka convention cross. Jisu ne u juh, Jisu ba don hangne halor ka duwan u dei u Jisu uba sdien halor ka diengphna namar u ïeit eh ïa ngi ki khun samla, ïa ngi ki rongngeit, kiba rit bad kiba heh, kiba don lang hangne khamtam. Kiba ngeit ha u, na kata ka daw ki la wan baroh khrui kane ban pyndap ïa kane ka madan jong ngi. Ka jingïaid lynti jong ki khun samla khamtam ryngkat bad convention cross ka ai ïa ka spiritual meaning ki ong ktien phareng. Ka jingmut ba shisha ba kynja mynsiem. Namar kiei kiei kiba kynja doh ki bun palat, ngim nang jied shuh. Ka riam dei na bynta ka doh, ka pisa ka tyngka dei na bynta ka doh, ka burom dei na bynta ka doh, ka pulis bajar, ka Ïewduh, ka dap da kiei kiei na ka bynta ka doh jong ngi. Shu buh noh ka jhur ka jhep, ka doh ka keh, ka riam ka beit dei na bynta ïa jong ngi. Hynrei na bynta ka jinglong mynsiem pat ki khyndiat pat. Hynrei kine ki khyndiat ki long ba kordor pat. Ba kynmaw kumno ngi phi u juh u Jisu ba don halor ka diengphna, ba sngewphylla eh long u don mynta hangne halor ka duwan, ha kane ka shnong Rangbibih, ha kane ka phyllaw kaba la shna itynnad bha. Na bynta ki jingïaseng kum kine ba ngin ïakynduh Blei. Hangne ngi ïakynduh ïa U Blei ba im. Ko hynmen ko para, u don hangne halor ka duwan ha ka dur u kpu Eukharist. Te shuwa ba ngin ïa sngap ïa ka ktien U Blei kaba ïadei bad ka theme mynta ka sngi, ngin ïa shim pat ka sla kaba shuwa, kato 165. Ngin ïa shim ka sla 166, ka jingduwai ha khmat ka diengphna. Mynta ngin ïa duwai ka jingduwai ha khmat jong U Jisu ba don ha ka dur u kpu Eukharist. 165. Nga kwah phin ïa peit lang ki bym don da ka sur kaba jam. Namar une U Jisu ba don hangne u dei U Jisu ba im. Ka sur jong ngi ka dei ka sur kaba im. Ka jingngeit jong ngi ruh ka dei ka jingngeit kaba im, dei ka jingngeit kaba ïap. To ngi sngewbha ban ai ka jingthap kti. Basketball. Mynta ngin poi pat sha ka sngewbha ban ai jingthap kti na ka bynta ki samla na Rulong kiba la long ki nongjop ha ka football ba la pynlong da ka seng samla. Ngin ai jingthap kti na ka bynta ki samla.